Ïaroh ïa U Trai, nga dap da ka jingsngewnguh sa shisien ïa ka por kaba mynta ïa kaba ngi ïoh pat ban pynsngew biang ïa kane ka jingphla ha kane ka por kaba mynta. Ha kane ka sngi kaba mynta i don i First Joy Rymbai ba in ai ïa ka jingphla ka jong i kumno ba U Trai u la ktah, kumno U Trai u pynkylla ïa ka jingim ka jong i. Ngi ainguh ba haba la ïohsngew ïa ka gospel, ka gospel ka don ka bor ban pynkylla ha kita kiba ngeit. Ka dei ka bor shisha ban pynim ïa kita kiba ngeit, bad kumta ngi sngewnguh ba pleng ka jingïalap ka jong i kam shym la long lehnohei. Ka jingphla, ka jinghikai, ka jingkren na ka sngi sha ka sngi kam shym la long lehnohei. Ba ngi i sha ki soh, ngi i sha ïa kita ki jingtrei ki jong U Blei, ïa kaba ngi i shisha ba ki mynsiem ki kylla kaba mut. Ainguh ïa U Trai na ka bynta kata. Ngin ïa sngap ïa kane ka jingphla. Aïu ba i First Joy i don ban ïathuh ha kane ka por kaba mynta. To ngin ïa sngap ïa kane ka jingphla ka jong i. Ïaroh ïa U Trai, te wan kong hi pynpaw ïa jingsngewnguh ïa U Blai, wa da em lang wa nga naduh ni ka step haduh ïa ni ka sngi, wa ïoh em ni thaw, wa ïoh sam ïa ni testimony ïa nga sha phi. Te hashwa pynsñiaw ïa ni jingphla wa lyngkot ïa nga sha phi paralok, kwah pynkynmaw ïa phi wa toh lada em na pyrdi ïa phi, kam toh tene pat ka ni video. Te sngewbha ham skip, ïa shah shipor ap wa ka ïa ka kata ka kam ba wa Jisu da leh wa ka jingim ïa nga. To nga hi khynnah mynshuwa wa pyrshang ka thuh kata ka jingsuk, kata ka jingkmen na ka kynja pyrthai. Hynrei pynban mut u duh ei wa ni ka jingim wa em katni. Te wa ïoh leh ha ni ka sngi wa bun na pyrdi ïong i wa im hi te jingdum mo. Ni te daw te pyrtuit ïa nga to First Joy Rymbai. I chnong ïa nga to ni te na East Jaintia. Te nga wan ha ni namta ka burom ïong Blai. Da wa sngewnguh ïa Blai wan no wa ïaroh wa pynbna ïa kata ka pyrtuit wa em bor ki u to Jisu Khrist. Wa to u hi wa pynim ïa nga. U hi wa ïarap ïa nga kam wa ïoh phi nga ni ka sngi. U hi wa ïaroh ïa nga wa da sai nga na kata ka thlu ba wa lyngngoh ba ha ka jingim ïa nga. Wa nga da ngop ha ka pop. Te ai khublei leh ïa kane ka ministry Potnet wa lyngba ïong ki ïoh ïa jingpynim, ïoh ïa jingkylla mut. Te U Blei un don ryngkat lem bad phi pastor ba phi nang lah shuh shuh ban pynkylla ïa shibun ki mynsiem ba kum ma nga u briew nga mynshuwa la jah ba la jngai na U Blei. Te jingphla ïa nga man ngi kam ni mynta ïa nga na man Khristan naduh hi ka ïung ka sem mo. Hynrei hadien tu da sdang u la luti te jinglong khynnah ïa nga. Jinglong ïa nga to da man ong beit kam man kam bru khloo. Wei leh ong kam bru khloo to na da pait ïa tu por te cha ïung cha sem leh mem ïa soh o. Te cha ka balang leh mem ïa soh o, cha ki paralok leh mem ïa soh o. Ïa soh o duh wa man kam nga hi wa im hi te jingdum. Te wa hap hi te kynja bam kynja dih mo. Te ïoh ha kani ki sngi leh wa nga ha tu por ne ba ïa nga da im chini hi cha sor lai skur chini hi cha Shillong. Te sei wi leh wa man u khynnah wa mem pa mo, ka jong kynja mem pa. Te daw man ka jingim laitluid ki ïong nga. Mem wa khang mem anu ne ba i payu para leh em to duh kin thai wa chane nyo. Te mi ki nga u sneng mi ki nga u bud din te wa lai te wan no. Te pynsñiaw ini to bun na pyrdi i kam te man i ki bru ni jing man da laitluid ri te mut jied i ki luti ku bakla beit hi. Te ïa wa sih hi na rong ne to duh ha nongkyndong ha sor ha nongkyndong leh kat shu em leh to duh wa tip hi ki. Te chong ha ki paralok se wa i kamnu jied i. Te ïa nga leh tu por bakla lai ki luti to wa ma jur maya i paralok. Te jied o leh ki luti wa bakla man nong ong wa beli ma duh ti paralok em hi khep wa to wa jied o da nga leh luti wa bakla. Te ïoh haduh ni sngi leh sien hi i wa da jngai i sien wa da jngai na chnong na thaw ïong i. Te lada ong ne lai pure lada ong de lai khih lai kreh leh to mlien i kata ka nongrim wa i linu wan i. Na ka ïa ka balang mi i wa to sien da lai chabar te mut i ïa beh i duh i te i kam don hi te i te ka pure lane te i khih i kreh ïong i. Mlien i ha ka i ki da man Khristan kamtu te mlien i ka sngi Sunday ka kyrpang mo. Te ïa nga leh mynshuwa kam te hi da im chini cha sor te lai skur te sngi bun man ka sngi lai skur mo. Kam ong lait ka sngi Sunday te ka sngi Sunday te shim kabu wa to wa man ka sngi lai skur te ka sngi Sunday to ka sngi ïoh pynman ka sngi lai ki ïa nga wa poh ïaw poh stiaw te mut mlait ïa. Te tu por te sngew o wa ïoh em wi no payu ïong i wa tuid to nong bha Rymbai wa hai tu por wa nalor wa kheiñ sting te lai sing ba man poi cha chnong cha thaw nga leh man ong na luan chuti ïong tu ha ki chisnem ar sien chisnem to ïoh chuti ha ki chisnem. Te lai sien leh to duk hi te por ha ki snem to arsien u ïoh ki briew shnong to manda dep tu te lai pure hi shabar am tu te mrap ïoh em ha shnong. Te sngewnguh ïa u payu ba to ha tu por pynlait khnang wa kata ka por wa kordor ïong u ha pyrdi bun kam te wan leh Bible study u ha ïung ha ïung. Te ha tu por nga la dang khian ha te dang kynmaw wa to kata jinghikai u ei u wa ei ïa nga wa to wa sngewsuk na wa sngewsuk do to wa Nto wa sngew eh wa sngew nu wa batai wa nga shaphang ka ktien ïa u Blai to duk wa suk na u sngewthuh o. Te na katu sngi sdang wa u bet kata ka symbai kam ong na sdang u bet kat u symbai ïa ne me symbai tyrso eh kata ka jingtip ïa nga ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ïa nga sdang u pyntymit ïa nga sdang u hikai ïa nga kamnu u leh bha ïa ki briew kamnu u klam u lai. Te kata leh ka da em hi ïoh ïa em lang wari te bun nga kamni sha shnong sha Shillong dep te. Chem wa ki lok wa bun kam nga hi wa mo wa im sngewbha hi ïing ka pyrthai te wa ju kyntait ne ma man la u bru tam sneng hi na ïung ju ap o klam ke be nga ap o du ïing paralok hi ne ba tu por rang tibian te jingmut mo. Te man ka dang lai kite ki por ki snem kam te hi te jinglong o te bun ba ki lok ba te poi sha shnong leh lai sien leh rap em da bana. Te manda poi sha thaw wa em sha thaw lai skur lai nu leh rap em hi rap bana manda klam ki heh leh hitu hitu te sait la te ïoh ki. Te ka dang lai ki snem ka dang lai ki snem haduh poi wa te jingbud lok ïa nga te u maya paralok da poi u kyntait noh to u dam u pure dam u lai skur. Te dam noh u lai skur hi te sdang noh ba i hi shrang te shnong ka dong sien da dam lai skur te suk hi ka u duh chong leh te sdang noh u lai khih lai kreh itu te hi te waroh leh lem ba ki paralok wa sngew shaniah o ïa ki lok ban gu ha ïung te ta te bud o ki paralok leh te nga ka da man paralok wari ki bru ïoh friendly wari ki te paralok o to em ki heh em khynnah nga lom som wi waroh hi man paralok ba o. Te tu por te bud lang wa ki paralok ïa nga te ne te nang sdang por kite ka jinglong wa sih ïa nga te im ba hai te dih bam ïa ki bru lem tip dei burom te pynheh dei te klam sih klam sang dei hi shawa shaneng nga bru wa khlan no khlan do klam sih. Te ni te daw te nang poi kite ka snem nang lai ka nang lai ka snem ngam tep hi nang jur te jinglong wa da kat ïa nga. Na da heh heh ka tu ka tini ba man ka snem ngam tep ba te por ïoh sngew ne ba chai sien lem la di po po sngi Sunday la da man ko ïa nga ka pynman noh ïa ka ka sngi Sunday to ka sngi lai ki ïa nga. Te manda pait hi tu por kon mo to da sngew sarom ho ïa le pynai ïa nga hi tu por to ha pyrdi dang em hapoh ïa mane. Hapoh dang em hapoh ïa mane te em ki lok wa sngew jan best friend mo lai sien ïa tu. Ha pyrdi dang em ïa mane kate la ong pi sa lai dih biri hi tu por manda mih sa ïa mane. Te psiah bing hi tu por haduh kate jinglong wa to wa mem tip o ïa u Blai wa to pynïoh wa kate ka rong phong na jrong wa to nga lai sien ïa hynrei wa chapoh te im o diwi te. Hai tu por manda continue beit te snem lai beit kite ki por manda poi tu shuwa lockdown. Manda poi tu shuwa lockdown te ki paralok leh bun skam kite beit hi. Ar em paralok de o ar chem paralok de o de ku ong ïa nga ar hoi te nu chem o du ki paralok beit ong ïa nga pi shi te pi leh kam te ne ba i shrang wa to nga hi shrang wa hai tu por khajak u em te jingsngewsih sih leh da pyrshang u thuh kata ka jingkmen na ka pyrthai khajak u bakla leh da sdang ba u lai lang wa ki lok te pan jingmut na ki lok hi wa kam te man kam tu kam nu leh o. Te bun kli ki lok leh mo wa im kam nga hi te jingdum wa kwah hi te jingkmen sa ba hi na ka pyrthai. Te ïa bakla lang hi te man da shuwa lockdown te poi put te kat te lai luti o i te bakla leh tang wa kat ïa u Blai dang em te sap dang kynmaw wa o dang tip o te burom o wa to kynmaw te cha hikai o. Te haduh lai sien leh cha hikai o te dang em te sap kynmaw wa to wa kat u pan map ar ju dam o han lam tip o duwai wa to nga u khynnah kam ong lai sien ïa. Te pure Bible leh ka dang em hi tista te lai hok sien wan sien te da lai ki hi pure Bible leh rem tip o haduh kani nga ruh puslem tip o u pure ka Bible khynnah ïa phi lok. War puslem tip o pure Bible u to wa chim stin ïa kam te hi ka dang lai snem te beh khih beh kreh te enjoy kata ka jingim o. Te manda poi tu shuwa lockdown te da poi te bynta sñiaw da wit u shakri ar liang. Shiteng sha u Blai, shiteng sha ka pyrthai. Sñiaw da wit wa da tam da kata ka kynja pyrthai. Te te daw te heitu por poi te bynta u ong, ngan leh oi te jingkwah yong nga hi. Leh oi te wa sñiaw suk hi o. Wa to wa chem o ki lok am te ba te Man ka sngi da phone hi bad ki nga. Te ong in leh ïa nga hi te jingim wa suk wa mynsiem na te sñiaw da man hi te por ka u khun sarong awria. Wa pan hi te bynta na u kpa mo, na u Trai Kynrad, pan hi te bynta ong nga u leh hi ïa nga na. Te kat wa sñiaw suk te hi thuh na. Te la luti ïa kamtun wa ki paralok te poi noh haduh poi chitom mo, wa dep jur hi te wa ha ngop o hi te kynja ti kynja bam, te poi pud haduh wa chait o. Te poi pud haduh u poi chini cha Sanker wa dep jur hi te wa pynemkam o ïa kata kynja dih mo, na ïung na sem leh mih ri nga u klam dep de libuh noh ki nga site. Te man poi pud tu man dep lockdown no, man dep lockdown itu. Da ka jingim ïa nga kata la dang sñiaw thli bad ko, dang em artatien bad ko te. Da em da ïoh wa to wa heitu por shuwa, ha shuwa u kjut oi te. Ki lok ki wa jan ha nga man ka sngi khlem da kut, chibit chibit da phone. Te hadien tu man kjut o te em kam jingïarap o na ki, ni bha mo. Man em kam jingïarap hite to chna ki lok to em pynemkam ki nga to dui te jingkmen na ni. Man chim jingeh man nu mat ki lok mem lang di. Heitu por te buh wa nga ki jingartatien heitu por. Te ong arto ka jingim shuwa ban pa la ka dam ni ba la dip na ki lok ba o te nga leh daw jot ei kini ki jingim ïa nga. Ni ba cha ïung cha sem leh da kyntait lut o wa sneng wa klam ki nga dep te ki i o tang wa mem leh te kam. Mana dep tu, mana dep tu lo te kjut por lockdown ba than te da wa rah te kum leh nga ni ba tu por te ngop di bam sa wa ong wa lockdown. Sa wa lockdown sa ka PUBG leh tu por te sa wa chong o dep te leh te ka mon sa ba ïa nga. Te man da dep itu, man da libuh nga Sanker, man da dep kjut ni tu dep lockdown te kjut o. Man da libuh nga Sanker, dep te man da mih na Sanker te wa sa suk o ha por em Sanker leh ka wi na ka jingkai ei ki nga to. Pynjan ba i wa em itu, pynjan ba i man ka step, man ka sngi, man ka sngi ki. Te pynjan suk suk ki nga nga sñiaw no Blai te da sñiaw thuh o to i bakla da bakla jingim ïa nga mo. Arto da wa thuh jingkmen hynrei wa kam ong na lai pynïap o ïa lade o itu i por. Te hadien itu te i ma chnong leh sñiaw bang ne ba lada i ma chnong ite jinglong ïa nga to kam ju i man ge. Te sñiaw em mynsiem da i ma chnong te man da em ni u bakha wa da khih chini wa lai mela Shillong hi. Te pyrshang na o phone ha o te ong o pait lada cha ka lad te wa em lang o chru phi stu ne ba lada i ma chnong i ju hi te jinglong man o rem jingkylla te. Hadien tu te lai Shillong hi chini. Mana poi te sdang na o khih em tu lai mela hi man ka sngi. Te man da em lang wa tu kha hi nga wa sñiaw ïa ju ïa jan wa hi. Ute u man u leh u childhood best friend nga na dong khynnah. Ute chrup kam ong ïa dih biri tu lang ngi chrup ïa lai tang wa um em ngop u. Nga u ngop. Te ute hi lai haduh Shillong leh te parom u te por te tip ïa ïa kate pyrtuit tang wa em chim khia ka jingim ïa nga. Te ong u dang kumno ong u ni kyntien ong u tip nong ha pyrthai khlem ka pisa te i ki bru ar myntoi ku im. Wa itu por ang tip ïa te jingmut haduh te put klam u. Ong i ki bru khlem da pisa ar myntoi ku im hini pyrthai. Hynrei katni man sñiawthuh to khlem da u Blai kano kano kam ar myntoi ku kat wa em leh em ta ka spah kano leh khlem da u Blai ka jingim ïong i khlem da buh da u shuwa ko khmat waroh kate man ko ku leh noh ei. Te tu por te em lang u te bakha te wa to wa sñiaw January u te sa chini lai mela Shillong. Te chet lang ïa tu lang kam tu ar ngut. Te hadien tu ka por chet to ngai miet u step mo te por chet. Te man da leit khih leit kreh tu te nga chet u nang chet nga nang chet u nang man ne ba ïa ni por internet leh ngam em da ong wa tip slem mo. Te hadien tu te u plie u video kam chet ja chet joro u kam plie u tu ka video wa ju pynlait ïa khubor step i pastor Bantei man la ka step. Te plie u ka tu ka video te ap ma ap o dang sngiar sngiar em te ap o. Hadien tu la list ngi ap ka video man ka sngi plie u man ka i miet kam chet ja kam plie u. Te ap ong o ye sang ïoh te pastor u thuh khana chpang ye sang te ka topic wam kut de ko nga sñiaw man la ka sngi. Te hadien tu man da ap o te sñiaw wa klam i pastor to lymba ïa nga te luti wa lai o ite jingim wa man o te sñiaw takhu o sñiaw ha mynsiem ba ha nga ba hi klam te. Hadien tu dep te pyrshang na ong o kate wa klam ïa nga to dep la luti lut ki te. Te chun pyrshang thuh da nga hin ap ano kam thiah i miet ne ba dang tu ter em chim khia ïa kate nu Blai le. Kam thiah i miet te sdang o ap ha ki phone de sap o de i phone te ap o te klam pastor. Hi te sñiaw kat dang am o kat dang am o kat dang to ite wa luti wa dep la chadien kat dang lai ki sngi kat dang to te wa ite te jingman ïa nga ite klam to pastor Bantei. Te hadien itu te sdang noh u pynduh ïa kine jinglong, hadien itu te sdang noh u pynduh ïa kine jinglong ïa nga. Ite u ong ne wa u leh live ïa nga ite paralok u dih bam, hadien itu da sdang noh u kyntait, da sdang noh u ong itu te shu mo te da pyrshang u dam ngam te ni. Mynshuwa te kat shu ong te mut phi ba rem te sah nud rem te arthin te hadien itu da sngewthuh da sdang chim khia te. Te hadien man ka sngi kam te ba ap kam te ba ap te sdang noh u chim khia te jingduwai hon lam tip u duwai le tang wa kat SMS noh duwai ïa. Wa bun ine pyrdiang i wa to nga hi u bru kam te mano kat em em hi lai senyo. Te kat em em hi chim khia u pure ka Bible te duwai le mem tip bha u duwai pat ba te tip o ïa nga hi diong Pnar hi duwai kat ïa nga semen. Te wa mynlin ïa to i pan map hi wa pynrit o khmat ïa u haduh ti por le pynrit ba o khmat ïa u. Wa ong map ïa nga wa bakla wa mut o le hynrei kamnu. Te chem o mo i luti wa sñiaw bha te kam ngop o ti por. Te ha u snem hi 2022 itu por. Te ini itu por wa sah Shillong ha u snem 2022. Te ka dang ap o te ka video ïong pastor man la sngi man la miet. Hi te noh te sdang noh u dam noh ini ne dih biri ro. Ite dih biri te da sdang ka ïa ne ba nga u bru por wa dih biri te ym dih kam ki bun, ngam dih kam ki normal to, nga mane dih to ar khop ba sngi u dih. Haduh ar khop ba sngi te ba ku dang biri. Te u sar wa da bynta hi wa da use kit u bla da chna wa nga wa thuh u tu por na pok mynsiem ba into du aktien. Te em tu wi best friend wa to wan pat ki wa wan ki u chini Shillong wan un du na i Jaintia. Te phone nga te u ne ba artip u wa da sdang u ïaid te u ïaid ini dih bam na sdang kala te chem te phone nga te ong u chinu me te ong chini te kat to wa man special riw ïa nga te pynkhreh bha kini ki secret ki kwai ki ong man dep chondur chonu ïa u chong hi jai ïa u dih kam ïa u dih kam ïa u bam ne. Tang itu por kwah ka dam te ong to last ini ïa dih u to da slem em dei chem. Te sar kam dei phah u bla ha te ka sngi te rem hi ïa klam chipo te kli chait kli nang chwa te chondur ïa hi. Te ong phi nong chong ïa itu ïa u bam kwai bam ïa ne. Mana po tu te nga te khein special u te kla u secret. Mana kla te ong u, oh, ngam dih de ne. Te ong mai ym dih de mo, te ong naduh nu, te ong da em hi ni wa dam la chim na ar nai u la da pyrshang u ka dam. Te hi te sa tu ong, oh, mai nga nalor wa da sdang u thuh ki ktien, nalor wa da sdang u tip ki ktien. Te kat te pyrshang u dam de ile u eh song nga mar u le kam ong u le te sdang la luti wa ku sdang u kla mut. Te da nga le u da kwah ka, u da dik dik te mynsiem u kwah ka dam, u kwah ka dam le. Ile ym ïa ka dam to ïa ka mar do ni u lok o wa ïa dih lang i. Dang ïa ka te nga wei le. Ne te daw to sa to to kam dei phah Blai. Ha ka te ka sngi chem u te, te luan hi u, u le luan nga le luan. Ne te te chim u ka te ka rai, chim u te ka bu, ong mar ki wa ïa ki nga le ym ïa. Te sdang u duna, sdang u duna. Sin don dem ïa te mat chai ba chai suki wa suki te sdang u ïa. Te ïa phi le ini por hi ki tu wa ngop ai te to. Kani man ka kam ka nuksa ïa phi wa to. Nga kat wa leh leh to nga dei extra ba nju man normal nga kat wa leh leh dei wa dep jur ba hi kam tu te. Te wat ïa nga dang ïa ka dam ïa phi leh em ong wa da eh wa re ko ïa dam. Da hadien itu da nga ne Shillong. Te em nga te ka miet wa u snem 2022 bnai 9 wa to wa da dik dik te mynsiem da kwah dam da kwah jan shu Blai te. Te han lam pem lai sien le tang wa pait ba te pait ba na po phone wa klam pastor ban te sñiaw wa dei to hai te wa klam wi te jinglong ba wa lai o. Te sdang hai te por te ïoh o ka wi ka ïum pho ka sa suk do o u khana wa to wa ïoh ste cha ka te ïum pho ra o ïoh wi syiar kti. Te kata ka syiar ha te ra o mem snu de ta ka syiar man ka le ko lungkhuit ka ta ka syiar kam tu ko ju yu biu ko dai cha yaw kam tu bai man te syiar te ra wi te syiar kti te la yu ste te la e ha kti yong Jisu. Te man da la e ha kti yong Jisu ha ka te hi ka sngi e ka u din tu te pynphai ka nga ha ka te hi ka sngi le ha ka te ka por pynphai ka nga. Man pynphai nga kat wa e ka te ka syiar to mem snu mem khlieh mem nu kam tu ko yu phi wa dai cha yaw kam tu man ko. Hadien wa da e Jisu ka te ka syiar kti o te sdang noh ka te ka syiar u mih snu ka te ka snu le wa tip sap de wa batai wa miet wa kam ong ha tu wa ju chem wa ju wen hai rwai na kot rwai wa ong ne leh kat ka yor kam ka tu wa miet te ka snu te ne te da sa thu to nga wa te ka syiar man no. Mynshuwa to mano lungkhuit mem dei ktien ïa u Blai teng shi dkhot hada o mano kam te syiar wa khlem snu. Te hadien wa da ong u kut jingmut no u bud u e kani kam snu. Te tip o to kata ka syiar da mih snu wa hadien wa da pynphai wa sanga. Te nga le sngewthuh to la da kla mut o to dang em hi jingmap i. jar jar ki jingchem hi ïong i ki bru, jar hi te jingleh i. Te wi to em kam i pynrit i khmat ïong u Blai, kate wa pynpoi i chakhmat chathong ïong. Te kwah pynkynmaw ïa kitu wa dang sdang u lai luti hi te jingim, wa ong kamnu i im hi ni jingim, nga ka wi ong phi to wa nyngkong hi pure i ktien ïong u Blai, wa ar to leh katkam i ktien, wa le to sam i ktien. Te dei ni, dei mynta ka burom ïa u Blai. Amen. Dei ni. Nga ngeit phi la ïoh pdiang jingkyrkhu lyngba kane ka jingphla jong i First Joy, bad nga ngeit ba u Trai ruh u dang don ban leh ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka por kaba mynta ruh nga don ban duwai na ka bynta jong phi kiba pang kiba shitom, kiba don ki jingeh ki jingleh ha ka jingim. Phi don hapdeng ki jingkut lad, bad nga ngeit haba ngi duwai, kawei pat ka jingduwai kaba ngi duwai, kam ju long lehnoh, ka Baibl ka ong kata, ïa kiei kiei ba ngi pan bad kiei kiei baroh ba ngi kyrpad, to ngeit ba phi lah pdiang, te phin sa ïoh. Te dei hangta haba ngi duwai ngi tip ba ngi ïoh pdiang. Namar ngim duwai sha U Blei uba kyllut, ngim duwai sha U Blei ubym ïohsngew, ngim duwai sha uta U Blei ubym don bor, ngim duwai sha uta U Blei ubym ïohi. Hynrei ngi duwai sha U Blei uba im bad uba don ïa kata ka mynsiem ban sngewlem, ban ïeit ïa ngi, ban isynei ïa ngi, bad ba ka jingaiei ka jong u ka dap biang ïa ka jingim ka jong ngi. Bad dei te haba ngi duwai nga tip ba ka kti ka jong U Blei kam ju lyngkot, u kner bad u ktah, ba u pynkhiah, u pynkylla, u pynthymmai. Te dei te ngin ïa duwai ba ha ka kyrteng U Jisu ngin ïohi ki kam ba. Ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata, lada phi ïaineh ha nga bad ki ktien jong nga ki ïaineh ha phi, ong U Jisu, ïa kiei kiei kiba phi mon phin pan, te kan long ïa phi. Ngi kynmaw ïa kata ka ktien ka jong U Blei ba ngi pule na u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 7. Te dei te haba ngi duwai ngi tip ba ngi ïoh pdiang. Ngin ïa duwai. Phi pang ha kane ka por, buh kti ha kata ka jaka phi shitom. Nga tip ka don ka kjat kaba pang, ki khohsiew, ki ktha don hapdeng jong phi, phi pang shisha, phim lah ban ïaid, ka thut bha ka ïaid ka ïeng ka jong phi. U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi don ka gout, U Trai un pynkhiah ïa phi. Phi don ka jingpang kaba tang shu dei jaiñ ruh ym long mo ha ka met ka jong phi, phi sngew kumba ka pang ka thar, U Trai un pynkhiah ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por, kano kano ka jingpang kaba don ha kane ka por, nga sngew ba ka don ka bor ka jong U Trai, nga sngew ba ka don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ba nga ngeit mynta hi phin ïoh koit, phin ïoh khiah. Bad da ka jingngeit ha kata ka jaka phi shitom, don ki doh bniat ne phi don ha ka shkor ka jong phi, na ka khlieh ka jong phi, ne ha kano kano ka bynta, ngin ïa duwai. Ha ka kyrteng kaba don bor U Jisu, nga hukum ïa kine ki jingpang, jingshitom, jingdum, jingteh, jingkhum, baroh kin kynriah ha kane ka khyllipmat. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Jingpang, nga hukum ïa pha, pha dei ban mih noh shisyndon. Jingpang, nga hukum ïa pha, pha dei ban kynriah noh syndon. Pham lah shuh ban khum, ban teh, ban pynshitom, ban pynpang ïa kine ki khun ki jong U Jisu. La thied ïa kine ki khun, ka met jong ki ka dei ka ïingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kane ka met jong ki ka dei ka ïingshong ka jong U Trai. Nga da duwai, nga da ngeit ha kane ka por ba kane ka jingpang ka kynriah ha ka kyrteng U Jisu. Nga da hukum, nga da dumak ha ka kyrteng U Jisu. Phan mih noh shisyndon. Pham don hok ban teh ban khum shuh ïa kine ki khun. Ba nga da tim ïa kane ka jingpang kan da ïap noh syndon ruh mynta. Lada ka dei ka cancer kan ïap noh syndon. Lada ka dei kano kano ka jingpang, kata ka tumor, kata ka cyst, ne kano kano ka jingpang, pha dei ban mih noh syndon ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ka jingktha, ka jingpang baroh ha ka kpoh, kata ka gastric kaba pynjreh ïa phi, ba kata kaba pynsuh ïa ka met ka jong phi, ba pynkieng khlieh, baroh kin kynriah ha ka kyrteng kaba don bor tam U Jisu Khrist. Ba nga da ngeit da ka jingïapsnam U Jisu la pynkhiah ïa phi janai bad pura naduh kane ka khyllipmat. Haleluya. Ka met jong phi naduh shnong khlieh haduh slajat ka khiah. Ba kaba shapoh ka jong phi, kita ki dohjem doktor baroh ki khiah. Ha ka kyrteng U Jisu, ka ksuid ka khrei kaba teh khum ïa phi ka da kut noh baroh. Ka da phet ïap ha kane ka khyllipmat. Ha ka kyrteng U Jisu, nga kren ïa ka jingsuk ka jong U Trai, ka jingpynkhiah kaba janai kaba pura, ka treikam ha ka met jong phi naduh mynta. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Ainguh ïa U Trai. Phi la koit, phi la khiah. Bad dei hangta ïathuh ruh ïa kaei kaba U Trai u la leh ha ka jingim jong phi. Ym dei tang phi la khiah, phi shu kmen noh, shu sngap jar noh. Ïathuh ïa kaei kaba U Trai u leh. Ba nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. U Trai ruh, phin nang long ka jingkyrkhu ïa kita ruh mo kiba donkam ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingphla ka jong phi. U Trai un kyrkhu, ngin sa ïakynduh pat lashai ka sngi. U Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi. Khublei shibun. Amen.